tim ngân lệ shu cũng nở ngã trong purkan marwe ka jingruan yam kabal ai kerteng tang hau trai kedi jingruan kabal shen non sapalai pai ba no ha YouTube kabal adep ban penbiang lut nadong shadong bat kre ban penlai pai ba no ha kapratarik upanai Julai arajar arpuar ha YouTube channel kabal ai kerteng Denny Z channel Ikinik jingruai larwai daw yobor shadap bat idei pi bakor shadap hak bai jingput jingtem la penbit penbiang daw embha shadap ngâm tim ngân lệ shu cũng nở ngã trong purkan marwe ban đây tăng ha utrai ngã chem ka chính perim ei u kloi ban ma biang ha ya ki jing bak la jong ha u la ban sa ki pom na ka purka ba